ka gold by oil kompany ang kali ka babahatam nagbanta ki kali kabaduna artangka na kiwik diesel ka bompun jebo ya kamaryang ka ashupo hadu kasan persen ka mileage ban ya kiwik kompany ang kali ban apply na kabanta ban bu ya ke petrol pump phun na ki number harum lane phila ban login sa www.goldbyoil.com खूब चले ज्यादा चले UMLA kanong po constituency ba meral bonds im uladang yai peteng gi kampan roy haka constituency hi borok away kumpan syupen kan mau hakini ki khendiat banai blalej uni nong mi khmat blalej sapa bun tili kisnong khamtam se kisnong ki ba mar khaput ba kajla asam ki ba ha papo kanong po constituency haka badala de hi lali ai ki work order se kini kisnong naka pentai ki jing pentre ba pher balapan mang naka SRWP scheme ulale ban ai ki work order sasha artli kisnong ki ba kanthop ka snong umta thamai bar haka snong mo pdang haka ban naka benta ka snong umta thamai la ai ka work order naka benta ban maramat iki benta bala julor jong ka school bar haka ne ka ju ka sngi naka liang MLA ula kular ban ai dekitin bat ki ding saudong se kinong yelam jong ka school mau pedang nong pre CLP school naka benta ban penphai ki benta bala julor jong ka tunum school nakaliang kinong yelam snong haba ai jingkran kilo ong banadu monsha 4 judon kinong mi khmat kiba one page one khmi haden bakila job eka election handrai ka nepat ka dei ka sin ka baningkong ha ka baw nong mi khmat dala di hi ulawan ban yu kajat ban page ban khmi ya ka snong ka thau bad iki jington kam ka jongka ha ka ne ka sngi lai sanran ban sakhilang ya ka ne da kinong yelam baki khot jong ka nong po block congress committee